Akan nagi ukirish Bakhuid ni duai na binta ka Sngi ka jong Jeremy Anthony Karsati. Giduai na binta ka jingkoi jingka jong Shanti Mary Lingdo Marshilong. Bad ka jingpule jongi kila alaban pendabha. Duai na binta Albert Imsong badon hapadeng ka jimpang. Bad duai ru na binta Kevin bad Alphonse bakiniyo ya ka jingai e jongo blai ha ka jingim jonki tuai na ka binta Veronica Baman bad bara ka jing tumu jongi ni tuai na binta ka jingo jingya jong Merinda Suting Laispa sapua. Galak mena bapa bagi o. Galak mena bapa bagi o. Galak mena bapa bagi o. Tongin songo yau jisu naga binta ka nega Sngi ni tuairu lemba ka jinge side lem jonka Teresa Bakhuid na Avila bakan ya side naga binta jongi vei pei vei men im ya ka jingim bari berlai ni tuai naga binta ka inner healing retreat ka ben in stang nadu katpra katkandai arpo Babaro ki bawan shimenta ka nega retreat ki niyo jingai ka jingar ku halo jonki ha kerteng oppa barukon barumensi em Bakhuid ka jingai e jongu trai jongi Jesus Christ bat ka jingi jongu blai lem bat ka jingai silak jongu mensi em Bakhuid kindon rengka bat pi barro ko himen ko para tong in sangesh por ban panmap nagabinda kilait kila jongi barro le sengi rungi don hapo jongi bun ki jing tingit le se ke rukam bangi im kapen tingit bun ki liang jong ke jingim jongi da ke tin ka tilich da ke jing sngo da ke jim parkha da ke jim mudur jongi ngile pop nginangkar padio jisu ban map ingi ban site kuid yangi Jisu ba id pen kuid yangi na baro ki pop daga jingis ne jame nga plam how blay badon por baro bad happy ko himmen ko para bangalale pop shibun e dagi jim parkhat dagi tin dagi kam dagi jingle klet daga jingle palat janga daga jingle palat janga daga jingle palat bakra we janga namar katha nga karpadi ka Maria Bakhuid kabayaysa ka teizoti ya ki angel bat kiri koi bad ya pi ko himmen ko para banduai na gabinda jonga how try ublay jongi ublay badon bor bara unis ne yangi badendala map ki pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jikut amen try can rat go play is ne yangi try can rat go play is ne yangi Cristo ma go Cristo ra konom penim jongi penim yangi
Sngi Kristo mam ko Kristo ram ko nom penim jongi penim yangi to ngin nia duwai ngi bu ya jing temu jongi bara lam ba jing asylum jaga Teresa Bakhuid nagal na avila baka nang ya sai nagabinda jongi duwai ru nagabinda ki ba pangi ba shitam don bun ki ba don hapadeng ki jim pangi jing shitam ki ba kar pahade ki jing duwai ngi ken mau ye ki ba ro baka bor jisu nang trai kam halo jongi duwai ru nagabinda bara ki ba don jingang nur ka jing dumu banwan nagabinda ka inner healing retreat kat prakat khandai ar potarik bagin ya jingai e koblei me uba daka bor jongamen siem jame mela pinmi ya ka Teresa Bakhuid jongu jisu bakan peni ha ka balang ya ka lindi ban wat ya ka jing janai to ai ba em sa yangi barabor daga jimbam janga jingi kai bakin jab baneng jangka berbangin rahem daga jing trang ya ka jing Kuwait bashisha da utrai jangi jisu krisukun jame uba im bar sen sha renkat bad me ha ka jingelong ka we jangamen siem Bakhuid ublei junom la junom Amen Kajing pula na Kristiu Paulus Bakhuid Sekistan Hakalatia. Ko para dai na kabanta kajing ladlut pau Kris ula pelat yangi kumta to yang scam. Batowat syariam biang hakajuar jong kajing long merau. Tenga u Paulus ngaong api pelada pi priang ya kajing ot share. U Kris umentoy e yuruem yapi. Ngada saki biang haman la ubreu wa priang ya kaju otcher pa usha te panrake ya ki an baro gawe la takat no ya pi na ukris ma pi ki bakwa bonon pen kesan da ka an pila hap no na ka jing e namar da men sim ni kmilenti da ka jing e ya ka jing kermen jong ka jing pen man hok na ba hau kris Jesu kajing otsyar lane kajing bom otsyar kamlar kam ee. Nei tang kajinget kabatrei da kajing i. Kaktin utrai. Jisango yau ble ba raspa arhue Jing it ba jing siêu spa to ken wan chang aku trai wa shim na ka shin tur jong ayak tien ka jing shisha na ba nga la shanya ka kum kirai jong me ngan rika anjong me shilen tu junom la junom ngayai lai lui ngaim kat kum bu kum jong me ka jing it ba jing siêu spam to kin wan chang aku trai kamon jong me ngan yai pen bnak ma ki sim Bakhuid ngan om le rai ban playa ka mat ban ba nga shen jing men na ki ru kum jong me ki nga ai bu ram nya ka ri ti nyam ba me bu ka jing yin ba jing siêu spam to ken wan chang aku trai Hallelujah
isyar jing berkat bagi jing muka dono. Haleluya. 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 Utrai undon rengkat bat pim. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumulukas. Katba u Jesu udang keren. Uwe u Parisi ula kots ngba ya u ban late bam badu. Kumda ula late bat ula shong bam. U Parisi ula lingo ban ya I ba u Jesu shim tet chua ban bam. Te utrai ula ong ha u mapi ke Parisi pipin kuit ya kabashabar janga kuri ba janga plia. Henry hapo pe daps mam da ka jing tompor bat ka jim ba man. Pe ki bi hatu uta ubala taw ya kabashabar shimla tawro ya kabashapo. Henry to ai sene nagito kiye ki badon hapo. Kakuri bat kapliang. Badhakami kiye baro kilongi Bakhuid nagabenda jumpi. Ka gospel John Mutrai. Jing roya meko kres. Kohimen ko para bayit hautrai Jesus Christ. Kaktin ubele kap keren pensyai hangi minta kasngi ba ngidon kam ban shimkia ya ka jingim mensia. Ngios ngo u Jesu ula keren badu niyo Parisi ba kots ngo ba ya wu shaing jongu ban bam. But katkum ga dustur rati jangi Parisi but ki Jew kide ben sait kti shua ban bam. Omde kumba sait mangi kakti shua ban bam ngi barong e sait ti. Henry nagabinda ka dustur jangi Jew man ka por haba ki shim bam shua ban shim yaga jimbam shua bakin karja ki aben vi Lait-ïa ki simbriati jongi haka ban peni ki brio kilonge Bakhuid. Man ka por ki lekumne ki bu ya ka hajan kamij ba chua bakin kat ki vi Lait-ïa ki simbriati. Kamut ki ve ki binda baro jonga met kalonga Bakhuid. Te man ka por ki vi Lait-ïa ki simbriati jongi haka Kai ke jimur jonga ne ke jingle. Baro ki brio ki yo i ki kin sauto kini ki brio kilang ke Bakhuid kata kamut kila depso ne kila pin koi lupa te kane kalong ke dustur kaba kiju keyboard shu kane kalong ke dustur kaba keyboard shu ban bam kane kalong ke dustur bam gila ban no ne gerti niam jong ki brio shu ban bam omde kumba sait mangi te Jesu pat shimlavi ya kakte jongu haka shu ban bam Namar Jesu shimla peitang ya ka habar. Ki Parisi ki peit ya ka habar. Henry Jesu pat ong peit ya ka shapo. Nagataga daw haka shiti jongu Paulus baku shaka Lait-ïa rung yesngo Jesu Paulus baku ong shapang ka jingot share. Jingot share kalong ka shabar. Bad namar ba Baro ki kristan kim pat all share kilastam ban kinno kilastam ban peit po ye ki way namar kim pat yaid lempa kata ka retinium jongi bad Paulus bakudu ong kampalat ya ka jingot share kade ke jinget kalong ka ba kongsan kade lempa ka jinget ba ki bru ko roy ha ka mensia minta ladangi peit kay ka ba kaktino bele ka kran hangi Watnum sakut yakaba ngile habar. Ladangi le eye yakaba habar kade ban mi nakabadon hapojon.
bonsin ki brio ki ba im ha ka jim pehoin ke jim besni jim betar ke jing dom jim betari ki brio ki bam tre ban map ye ki we kim tre ban penrit ya lade ki le ya ki ke bar habar hakamat ki brio hapo jongi pat ki tingit da ka pop ba ki dap da ki jing sini but de na kata kata jisu om hato tao bala tao yapi uba tao ya kaba shapo bar shabar haba ubale wala tao yangi wala tao pura yangi omde ya kaba shabar but ni don't come ban shimkia ya kaba shapo ya kaba shapo hangning 11 penya per ya ka jinglong janga do but ka jinglong janga mensie ubala tao yangi haka do jangi but haka mensiem jangi ni don't come ban shimkia baro arlia henre ke parisi part ki shimkia tang ya ka do jangi bad ya ka mensiem jangi part kim shimla shimkia habau jisu yang haka ma jangi kim shimla la ban sautu bade jisu uni parisi rukaju habau jisu le leit bam ula peit ya ka bau jisu le shabar ula ong jisu mem shimla sait kati but mem me bam kalam sait kati kalam pendap ya ka dustur kalam peni ki bru ba melong koi kane ka dege jimmot mem pen bana hakamat ki bru ba melong koi hakamat jombi andro jisu pat ong kam palat ya kane ka jimpan bana shapang ka met ngapen bana shapang ka bensia Jisu ang ngalong Bakhuid, ngalong Balay, ngamdon kamban pin Bakhuid. Ladang ngilong kiba im badu Jisu, ladang ngi ya rengkat bad ka jingi kai janga gospel, ladang ngi kongu ya ka hokas sort, bad ngi im ya ka hokas sort hapo jongi, ban peni ki brio, henre ban jan badu trai, kalonga ba zaizo, kalonga ba kongsa na ka jingim, kata kalonga binta janga jinge, kata kalonga binta kaba ngi penbana parte bangi don rangkat badu Jisu en rebon gibru ki penbana parte baki don badu bale haki kam habar jongi hakaba hapo pat kala tingit but kala sunium nagata ka dao ko himmen ko para what haka jingi mensiam jongi what hapa haka jinglong kristan jongi bon ki kristan kim ai nuksa babaye ki wai namarba ki im haka pop nangta ki pen pau khabar baki long kristan ujisu challenge yangi menta kas ngi sashasin ban paid bha hapo jongi but ban pen kuit ya ka jingi men siam jongi ban ya ki ke barra ka ba habar wad long ki brio ba wad burom habar and re long ki brio ba wad burom hapo ka men siam jongi kana ba ka jingi m jongi kalonga ba seiso tongin duwai ha ka ne ki finish Bakhuid nagavinda ka ne ka jingaye but puson jiliu haka jingim jongi hadu katno ngilong kristan ba shisha leze ngim haka jingim bat ki briu dakabele bon jet ki kambasuniu nangdang ngilong kristan jisuang kum gini ki kristan kilong ki kristan ki ba komuni u parisi u ba sait habar henre hapo part lasniu la dap daka jing tingit la dap daka pop but dap daka borsniu jong kane ka parte tongin duai how Jisu minda baunam pen kuid ya ka jingim jongi Jisu be it karko khardo yangi pen sle yangi bangin long ki kun ba arsap bangin long ki kun ki bam kuid hapo ka men siam jongi bangin long ki kun ki ba HRRC yame pen wad ya ka jing shisha ban im ya ka jing shisha ban kindi ya ka jing shisha khamalla ka kelip ma jang ka jingim jongi en yaro ya utrai Jesu Christ Amen. tongin pla ya ka jinget ka jongi nganget au pleu pa ban bor baro unang tao ka ning ba ka kendo but how Jesus Christ kun mar weju utrai jongi ya ubla puna men sim Bakhuid ya ubla kana ka Maria te soti eu vela shale bem ka popon Dios Pilatus la sanar pna yahu la yap la tep yahu la kya shaki bayap haka sngi ka balai la mi pat ne bayap
Ulaki ushabne, Shang Shakamon uplay upa, Badan Bor Barra. Nang down one path ben Bishari Kibayim Bakaya. Nangate Homin Sim Bakhuid, Haka Balang Catholic Bakhuid, Haka Jinga Siloki Rikoid, Haka Jimma Hip Hop, Haka Jimmy Parkador, Haka Jingim Bam Jikut. Amen. Laispa bertutra. Simku trai jingim jonga Ngahai tilu yala de ame Simbaro kisngi jonga Bangan raya roya me Simki nekiti jonga Bangan treitang dajing yinyame Nikita jonga To ya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga bar jampi kallong ka bapriang hun ha ublay upa badon bor barro To try pedeng tingknyana kiti jongpi na kapataka jingro kapurong makasdeng jungu kajing mentoyangi berkapalang Bakhuid jungu parot bawai to ai baga jing tharwa jongi ko trai kallong ki babit ki babiang ya kaburam jamme ha uba ka jing shakri bashirhem jonga Teresa Bakhuid kalong ka bapin soba shibun da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon renkad bat pim Berengkat batir to kentiu yala ki donut Intir kisau tongin aingu ya utrai ublay jangim Asom hong bat kadei da shisha kalong ka ba shong hok bat ka badei kadeti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokenrad koppa Bakhuid koblay badon bor bat bam jikut namar haki rikoid kibala penkantang yalade havu kris nagabinda ka hima baning kalong ka badei hok benyero yaga jingsuma suker perla jame da ka ba me kot biang yaga jinglom bruyu shaga jingkui ten rai janga but me ver yaka ban mat hangne haparte yaga jingai yake ba enyo haka parte batimai but kumda rengat bat ka kin hon jangi angel bat kiri kuit niaro yame bat ni pen bana klem sange Bakhuid, Bakhuid utrai Bakhuid ublay kipai Neng bat berteki dau Da kapurom jongme Rayo sana shatron Rayo sana klamkut Rayo sana yublay junom Yaro yutabawan Agagerteng utrai Neng bat berteki dau Da kapurom jongme Ruayo sana shatron Ruayo sana klemkur Ruayo sana yublay junom ko himen ko para tongen kar padiau blay upa ban payo men sim Bakhuid halor ke jingang nur ke jing tumu jangi baro ba ngindup yo jimpen kuit hapo jangi bangin dup long krastan bashisha
da ka baroi ha ka jinge ka jangi ben pediang pura ya jisu ya men siam Bakhuid ya ka jinglong ublai ha po jangi da shisha melong u Bakhuid ko trai ka temei jong ka jingkhoi barom Namar katangi kar padia me topen kuit pen gantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen sim jame kum go umje halo janki bakin karlalong yangi kamet badgas nam jangotrai jangi u Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu bada kabaingu ya me ula kedia ya u badula ai halagi sendrain u ong to shim bato bam nakane pi barro namar kane kalong ka met janga ya ka benaiti naka binda jumpi haka ju ke rukamendala le abam ula shim ya ka kuri badda ka baingo biang yame ula ayaka halake senran u ong to shim batto dina kane pi barra namar kane kalong ka kuri jangas nam janga janga jutang batte mai badbam jikut ya ka ben pen mi naga binda jumpi bad naga binda ki babun naga binda ka jimmap ikipop to le yakane ban kan mau iangam kusnam bakar dor jango Chris ta pen kuit yangi pen kuit yak mensiam hadim pen kuit pen kait pen kia yaki bapangi bashitam yada yangi nau bamen naki kalam kajim maya jonka jinge Katasin bagi bam yuneupo bagi dina kane kakuri ngipen bna kajing yap jong me kotrai dadadu namar kata ngi ke papen menda ya ka jingia ba ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim bad ya ka kuri janga jimpenim ngi da aingu aidam namar mela nyu yangi ki babit banya hakama jamme ban shakriya me da ka bas nge warit ngi karpad yame bangi ki bayo binda hakamet bad ka snam ukris ngin ki bela pinyat li kawai da umen sim Bakhuid takan mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hatatala ka partay pato penjana ya ka ha ke jingit rengkat badu Francis upa Bakhuid jangi wilbert marwenu bishop jangi bad baru ki lingdo bad kiriniam takan mau lemro ya ki himmen ki parashin rang bad kinde ki bela yoti ya da ka bakarmen ya ke jimmi pa bad ya baru ki bela klat no ha ke jingis ne jamme top diang ya ki shaka jingshai ka kama jamme to isne yangi barongi kar padia me barengkat bat kamaria tesoti Bakhuid ka kami jongo blai u joso Bakhuid kurim jonga ki apostol Bakhuid u ka Teresa Bakhuid na Avila u Francis de Sales Bakhuid bat baru krikuid ki bela pen sobha ya me pateng la pateng ngilong ki babit benyo bin dalem haga jingim bam jikut bat bangini ra bat pindon buram ya me da ukun jamme u Jesu Christ Davu lembadu badhavu kallo hamayu blayu pa badan bor haka jingelong kawe jengumen sem Bakhuid barro kaburom bad ke jingero junom la junom Amen.
Kohimen koparato ngin duwai dagabai ti baro ke jing dumo jongi ni duwai nagabinda baro ki badon ke jing kwa benwan nagabinda ke nega inner healing retreat ke ben stang nadus ngi thodi baro kin yo mari ke jing edu jisu duwai ru nagabinda ki bapangi bashitam nagabinda ki kun baro ki badon hapate ke jing e babun jai paka bor jisu nam pau hangi baro kopa changim ba habening kalong ka bakwe kapteng jame kanwan ka himal jame kalong ka mon jame ha kendau kumba habening to ayeng iminta ka jimbam jangi ka bahala kasmi padamap ingi keren khang jangi kumbangi runi map ikabele sniu yangi padwa telam yangi shaka jimban shoy rei tapalait yangi naga basiniu topalait yangi ngi karpat ko trai nagi jing siniu barro haga jing spoon jamme to ai jing suk jing sign haga sngi jangi knamba daga jing arab ga jing isne jamme ngilait baro bona ga pop bangin yo jing da naga jing jin jar barro katbangi dangap kemelin dia ga jingermen bakhuid but ga jing wan pa jungunong penim jangi u Jesu Christ Nambar ka jome ka long ka ima, ka jome ka borban ka puram, junom la junom. Kotrai Jesu Christ meu bala on haki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe di ki pop jangi henry ya ka jinge janga balang jamme badha ka jing spoon jamme to ai haka ya ka jing suk bad ka jingetali kawe kat kum kamon jamme mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jing suk utrai kandon barabor rengka bat pim dap ta ka jinge do Christ ta ngeni ai markelia Kukun lang rodu play, make it keep up birthday. Tus ngau sene yagi. Kukun lang rodu play, make it keep up birthday. Tus ngau sene yangi, kukun lang rodu play, make it keep up birthday. Tu ai jing suk yangi. Hakumi kun lambro jungu bale hakumi bakit naga pop janga parte sakita ke bela kort shaka jinga wai jungu kun lambro Kalan kamong kasyamo, pamandrum ko kaying janga, Rai shanga kati kamusim janga kan sakyahi.
blei ko ko na blei ko men siem Bakhuid ngi mane ya me u ba shang hapo changi lembaga met bargas nam jame ko Jesu menam ben klein shushu ya gane ka jingelong kawai ko Jesu ba id pen demai yangi pen koid yangi na bar ke jing tingi changa pop hapo changi mela kwa ba bar mangi ngidon ke jinglong Bakhuid hapo ka men siem jagi ko Jesu ba id ai boring imenda karko yangi menda bangin dup la ban yo lut ya ka jingkoi jingkia met bad men siem lembaga jing wan jame wan karko bat pen slay yangi bai pai bai wan pen gandang yangi wan pelai lut yangi wan kan dia borom yangi bai pai bai bangin long ki kon ki bai aserim bat me ko Jesu da ka Bakhuid na bar ke jinglong tingit ha ka jingim jangi karko kardo yaki bapangi bashitam pen koi pen kia yaki pelai lut yaki bri badon ha ka jinglong brau janga pop babun jai bat ki jimblin baseniyo hallelujah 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 Hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus. Tong in ya duai. To ai ko trai ko blei jungi, ba kane ke yinga sem ba kongu jame, ya ka ba melapsa da upu na beneng. Kan boot ya kan uksa janga Teresa Bakhuid but kan komen ban ruai ya ro ya ki jingisne jame shi junam da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim blei badon board baro en karkoyet pi uppa badukon badu men sim Bakhuid Amen. ya leisuk ban pen bana ya ka kubur babha jang utrai da ka jingim ka jampi Isango yaune. Aspa Bakhuid. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu, cum Maria Kaburam hak pa berkuno mensi Bakhuid, kumbang along ba menengkong jumta berabot dalam nama amen. Nyero yotra Yesus Kristus, nama amen.